Good morning. Ka step ke babaya pi ki hep kena, ba ya baro ki para banget ki bala ban pet ya kani ke program ke lingba ke Good News TV channel ke balong ru ke children's program. Ni ai ngu U Blei bengi yo ya kani ke program, barang ai ku Blei pi way ha ke kyrteng ke tiang tam ke jong tribe u Nongkren jing Jesus Christ. Ngadap da ke jing ngu U Blei ru, bu ai ngai ke met ke bakot ke bakia u bala bangla banjeng kani ke step banyak samne me ko khubor hakan ni ka por lingba kan ni ka program ti hin rishwa bing nyo sngo in sngap ya ka khubor tung in let lang hau Blei ha ki jing dwai hep khna so baban khabrap ki khmat ken tung in dwai Kuk pa jingi babneng kum ni bat trying wan hajan jong mi ni pen rit ila dia khmat jong mi kin try but ni pan map nam ta ki pop ki ringkang ki jing duna ki jing palat barok ki jongi try tu song pen kentangi kat bingidang ye seng bat shakri langi ka kerteng ki jong mi ha kan ni ka por but tu pen shat boring ni tribe jisu be it ba ka e ba ka we ka Ktien ka bangin yo sngona ka Ktien ka jong mi try ki jing hikai ki bangin yo ka ni ka program kan da long ka bor ba ka jing kyrkhu ngi we pi be ningkong yang ka Nongkren try tu pen kentang yang akin jisu be it but tu pen shat bor try ba ka we ka Ktien kan long ka bawan ka ket neng jing isne ka jong mi ba kum turu kita ki bas ngap cha score kin try ka ni ka program tu a ba ki ru kin yo amat ki jing kyrkhu ka jong mi kin pa ngoi ki jing khot kerpat ki jong i ku jisu be it na bai ki ne barok ni pa na ka kyrteng Jesus Christ. Amen. Nganget baro na fi share pet TV dai ha yeng. Ti fi sngo tenat ba kum ki hep khna ban pet cartoon dai na em. Dai em. Ti yeng a sngo ki khna ki smat ba ban pet phang uta chota bhim. Uta chota bhim. Ti ngi ti mi changi tip ta ubhim u ba he breu ten re nga sngo ki khna men ta ki pet bhau ta chota bhim but ki ombu ta chota bhim u khna ret ma u khlan ba haba u yu abam ayu ki yu abam yu ti thu nga hep khna Hoi, don tu jimbang pelun dei, tai ladu dei. Ana usit bami kita ki ladu busi yo bor. Kum tau la banyak kon mo banyak show iki bri but snil ni kiba wan ban show bat ul ni ban banyak kon bat mo. Tien haka por jungi pat step hab kena ngim pat mi ku tau chuta bi maka por jungi tengi pat ngisi pet taka we pat ka cartoon program kata ka deish phang uta u papai the sailor man. Itai breu, itai sailor man mo, itai papai, ilong ibarit, ibaray ko, iba isnay ba? Ti loong ba, idu siya ale bahe, hau ni u, don tau ilong ugang mo, ngiting siya ugang, ba ihe breu, ihe siya dem, bahe teman, utaru di u sailor man, udu ba si don haka jahat mo, ti, usile bahe tai papai birit brio tidak wantu isi sale ben kumno jing isen ibirit mo tienre itari long kum chuta bi mi dan tai secret ingredient ken mo batang shibam ye ta em mut itai papai ri kelaklan tile kumno dilasha le ben kum tu isit plate ya utau you sit plate ya utau you ti utau jing bam jing you spinach mo sit dan hakalum kakenjatin kum tu isit bam tak shibam time fitip zayu fitip ni ki he kan san ni sakti tapi masan longkom tahi let bet ili kruwet kelai utau bluetooth ai ba dum dam hadu bu unda kelon da jam jai tau bluetooth jing isen ti ngai dru pi pet dei wrestling dei ngatip ti gi kena men ta gi stenat ba ban pet wrestling dei na em da sha mai ru so tenat dei ban pet wrestling ti shi in em tu ki wrestlers nganget ki heksa ki brio itu wrestler ba pau nama men ta brok nak ki tenat Roman Reigns mo bedrong sinyo bedrong he brio haka po jingiti the rock mo the rock ni si pet ba ti si minta dan itu Brock Lesnar mo ba baklan utaru nga si osngaw ti nga tagam da kampet siyo menta ni nga si osngaw hikum to digipet kiti kun men teng kum to nga si ti si don pa kiti wrestler si barit brio ba kibalingkot bisen ba mamikot batang surung haring imban siya lampan iman yu hindi si lekum no gisiliam ni gisalak hay da kiwan tu kiwan nyalam partner deh kiwan nyalam bahe brio bedrong da kiwan nyalam tu kilekhan le slur kitur penhe sadam lang ma beliu kisngewthuh badan dan new dos te bahe brio ban yesho dam ta jung ki de banyarap iki ni em
Ti kumtari ki yo ta ka jing shlur. Ma bagi don ni kita deh, ki parlok hajan jong ki deh. Ti pi pa ki hap kena, pi yo jing shlur nang no. Pi don ne em ka jing shlur pi. Pi tip ne em, u blei ru em, u kwa engi. Bangin long ki baslur. U kwa pi ki hap kena ru penong ki baslur. Haba pi puli em na ka kitab Deuteronomy kalau nong ka balai puwei ka dekat ka ban riu. Ka kamdrong. Ti nga kwa pi pen puli pen pelit ka Bible the depth kani ka program sa pelit ka Bible sa puli na kani ka benta Deuteronomy lenong balai puwei dekat ban riu. Indai ba pen chu sngewthuh lingkon gan batai ka ongkom no blei ongkom ni. Tulong ki baklan bat ki baslur. Namar utrai u blei jong me un I no ya me. Kidang don shikiwi ki Ktien ha ka tu ka dukhan sa puli ba mapi ndai lingkot ba pinsung thu kamut kum tabu blei u ongingi bangi de benong ki kena la ni ngi di benong kita kinong bu jung ki baslur namar u blei jungi I no ya ngi tendre ongingi bangi nong ki baslur mdekin banya shop brio. Hindi ken bingin nyat pen he sedam mo school ngin ne school dan ba kini ke group jungi mo dan ba kham he beriu ti dan ba ki khana mo gi ba kham long jumnu bis nei ni le ba he kita de banong shlur kata karukam de wrong, that is wrong. U blei u kwaingi bangin nong shlur haka wei pat karukam mo haka wei pat karukam ka ei mo kata mo ka ba u blei u kwaingi bangin nong shlur kadai ba Fitin em shwabo jisu. Unik kio no sebeneng. Hadian bu ula mi pat ti jisu shwabo unik kio sebeneng. Ukwa ingi bangin lek kawai kekam. Barha bangin lek bangin nek kata kekam ngi don kam balong ki baslur. Wah, baka kata kat kum ka gospel ka jong u Marcos kalenong ka bakat nriu ka dekat bakat san ka ong kum nu ka ong tulit siya kapertay baro, batu ya lap ya ka gospel, ha ki benriyo baro. To, ong lang bat i kong ha kani kapon, tulit siya kapertay baro, batu ya lap ya ka gospel, ha ki benriyo baro. Yo ina em. Da sngap mta sngo kumba sngo suk day sngo suk dong ublingi upa ukampa ingi bangin ya kun yu nu day yim dong kam banya kun bri ne banya show ban ya ban moy ban ya wrestle ban no hendray uang pen ban kilet chaka pertai baro ban ya lap ka gospel hai ki ben rio baro sngo suk da kenta hendray haba Henry la dangi ngi perkat ba banya lap ka gospel mu banya thu chapang u Jesus Christ em ka jing ya ka kam ka babha ba Jesus la le abo wan chik play ka jing it ka jong Jesus ka tang ka diga gospel ka bangi de ban let banya thu shikiwe ti ka dan kam ya ka jing shlur ban ka ta ka dan kam ya ka jing shlur ka play ka ba sup ti ublei ukwa ingi bingin nong shlur ka ta ka benta hatung ilong ne em pa ki ba shlur ban le ka ta Ngilong na em ki baslur. Tining kong ihaban sngewthuh ken. Kamot ayu kata mo ban long shlur na kabenta ublei. Hang niling bagan ni ka gospel Matius nang bakat ndri dekat bakat san. U Jisu u kwa ingi baron ru ki hep kena. Yanga baja baru ki banget u bangin long ki baslur na kabenta u Jisu. Ti kamot ayu ban long ki ba shlur. Ka jing shlur kamot kumno. Ka jing shlur kamot banle ya kabadai wat habangi don ka jingshep ding banle ke banle ya kabadai hoot mde banle ka basniu bun singi si kam shlur banle ka basniu dai dara ya bonim tu mo shibu mta don jingelang don jinge show kum tu lani don jinge kolmar la lum ki brio si bon kum tu ani borok shong shit ang tag ya kia la ali drunk timo ali show shibu shakem nong tu ni kum tu mo haka jing shong shit dai ni kam shlur ngi so shlur dal abun brio ngele show lang la ni kum ta kin mong ngele he nia lang teng akum keren kul maru hakata ka jingle shlur bakle bi dai ene Jisu ongi kumno bangi di banong ki baslur banle ya ka badai wala dangi don ya ka jingshep tieng ru mo dia ladangi pek ya ka Bible don shibon ba ki brio ka Bible ki badon ya kata ka jingslur ki ba pen iru ya kata ka jingslur na ka benta u blei tin rei haka ni ka por ginya pet chapang uwe u brio na ka Bible
uba ka kyrteng jung ka sedang da u J, u letter J. Ingit baro fi itu pitip letter J, filit school baro. Ho J, mana bala man guess ka kyrteng jung u? J for la man Joshua, J for John, J for James. Din Din reg ni step. Ginya keren pang uta u brew. Ubaga kyrteng jung kalong u Joseph. Nani Joseph aka English day. U Joseph. Day how to Joseph bapang tu sapti babon rong mo. Colorful coat. Day to. Day ru Joseph ukpa jung u Jisu day. And udah dawe pat u Joseph. Mo badan haka Bible. Utau di u Joseph unong Arimathaya. Ong lang ba imes? U Joseph unong Arimathaya. Flaje yo sngosh pang u Joseph. Desi don na preng fi bla yo sngo don ru ki bampat yo sngo dei. Tinginya sngap lang mo. Ki bla yo sngo ru nginya sngap lang mo. Ti ki bampat yo sngo ru nginya sngap banya sha skor. Di u ni u Joseph unong Arimathaya. Ti ka Bible kay tu ko ong ba uni u Joseph udi u briu u bariu spa udai ru menteri kenja minister mo pa ulong ru tau dekat jong ka Sanhedrin. Kata ka Sanhedrin pe ka dor ngan pe fi ketu ka dor fi di kata ka Sanhedrin fi kitu ki bri ki basong pelun kum tu shibun ba don tu wi bri ba yang hapedeng. Tiga tu ka di ka Sanhedrin kalom ka kenja court ken. Kalom ka kenja court. Tiki tu ki bri basong pelun ki di ki bri ki batip bash pangkaan ya ka law mo in English ki ong. Ti ki le kum ki di ki kum ki Pharisee ki Sadducee ki lingdo ki batip bash pangkaan Jew but fitip haba Kishong ha ka Sanhedrin ki petken kum tu brio fi to ko dor badan ha pedeng ti shibum ta jai u dan ka kes mo ja ula le kanu wakam ti kini ki brio jo ka Sanhedrin ki jia perkhat ken kia pai mo kia perkhat na taka an jiu bat ki sa ongken le kumno yu ni ubringin pin stom kumno kat kum ka an ti kata ka di ka Sanhedrin mo. Ti uni u Joseph unang Arimathaya. Udi uwe na pedeng kitu kibri kibasyang pelon ng to. Mauru udi uwe na ki. Lingkot ngilaban ong ba uday u Pharisee. Mo uwe na ki Pharisee. Uba rius pa. But uba don burom. Kaumut. Haka lang sa alang kibri ki itu ba kenya u kiburom ba kenya u. Sa uday ru uba rius pa. Sa nang taru uday uba don burom mo. Ti uta u Joseph udon hang ta mo ti kumbang itep bakini ki Pharisee pat kilong kumno pikin ma u Jisuru haka po jung u Jisuru kini ki Pharisee ki Sadducee kilong kumno ki shunde u Jisu namar ba u Jisu kran be ya ka jing sha de umlong arsap kumbalong maki ti ka Bible kaya thuru ba uni u Joseph unong Arimathaya wala da ulong u Pharisee henry ulong ru u sinran bari jung u Jisu. Fikan maya mu Jisudan ki senran kan nungut kum tu ki senran Jisudan. Kat arngut very good hot kat arngut 12 disciples. Dikini ki senran ki kat arngut ki ju bod yu Jisu kat shaba ulet dine nut ki beriuk yu ilut ya ki dai beki lecturum sheneng bu Jisu. Henry uniu Joseph nong Arimathaya ulong senran berjar-jar kaumut ulong ubari ulong senran ubari umpen pau. Shakiwe mo ba ulang unong but jong Jisu kamut kumno namar kabamut ba uid yo Jisu umlong kum kita kiwe ki Pharisee uid yo Jisu unget ru ha Jisu henry umnot pat ban pen shakiwe ba uid yo Jisu lan ne ba unget ha Jisu ti ushubut na nari ken ushilong senran ubari nama beleu uli kum ta tharai belai namar ba usyap ting ya kitu kiwe ki Pharisee ki babun ki baya don lang bat ude nem udon ka jing shep ting ya ki usalia namar kini baro ki shun yu Jisu tikin tip yo ubo ba uru ude nong bote yo ki shun sa yo ude ti udon kata ka jing shep ting namar kata mo ti
Tang ba, pitip na ka wepat ka ba uniu Joseph ulale, wat hapadeng bu ulong ubri uba tieng kita kiwi ki para parisi mo, tihen rei ulapan ipat, ulapan pau ya kata ka jing slur ka jong una ka benta u Jisu, haka na ki jingja ki bakrau bah haka pertai. Mo, pikin mau ne makapor ka ba u Jisu ulayap. As dian ne Jisu halor ka ding pana tika ade ka po Jisu layap ti ka por bu Jisu la jak mtai Jisu jayu ki tu ki senran ki jong u Jisu ka arnu ki bashi bodi u bon ba na ki kila tieng kila long kila tieng kila thot dei lagi om ani kila kem yu Jisu kon rat jungi kila penyap ya u tiang ngiru kin sakem kin penyap yang ngiru ani kila tieng ba kila zamban ri kila pet ri no dei ne kila pet ri no tien re ha ka bakum kata kapor uniu Joseph unong Arimathaya habau yu yu Jisu bu ulayap kala don ke jing kata yu la sngewthuh shisha ba pleng uniu dei sha kun U Blei ti ule kumno ulet chu pilat uyo kata ka jing slur hapo jong u kawan ka jing slur na U Blei ha u ba ulet chu pilat ulet pan ya ka met ka balayap jong u Jisu mo ulet pan bantep no ya kata ka met ka jong u Jisu bantep don burom ken bu Jisu num sha bantus din sa ang tading pna ni bantep don burom yu Jisu ti ulalet PM tu kedor PM tu temen tu belak khamtam tu du Joseph nong Arimathaya ho belak khamtam ulapan no upilat ya kamet yap jong Jisu bar kumta ulalit tep pitep utep he kamet jong Jisu ru utep ha kata ka wi ka jaka ka baula dep thit lupa ka bar hajan jong ulung kol ko tha ula shim Yu Jisu nang ta pinem tu wi kedor pa inem pet tu la penhiar de Yu Jisu la penhiar Yu Jisu inem ka met jong Jisu bala mong lut la mong na ka jing sha sempat dei ti la penhiar pa ding ma uru u bala pensop penspanya ka met jong Jisu da ka tu ka jan linan fiem tu wi kedor ine tu la pentia Yu Jisu tu la pensop hara ka jan banit tep no Yu Jisu bat pet tu inem ki la ra ha ka krong la ra Yu Jisu ka krong utu Joseph utu bara na dien ine bara na dien ya ka tu ka met ka jong Jisu banit tep ha ka tu ko lum jing tep ka ba pelun dei ba sakhang do mau ka tu ka jaka tep ka de ka jaka ka jong u Joseph unang Arimathaya ula dep thit lupai ka tu ka jaka na ka bentai la di tin re u ai no bantep dan buram ya u Jisu mdei na marbo ulong ubri ubariu spa ho ulong ubasbon tin re mdei tang na marbo ulong ubariu spa u ai ta ka jaka henry ula yo e ka jing kala de ula yo e kata ka jing slur no Blei kom kata po ting shu salia shu kita kiwi ki parisi ki sadusi kinong ayu kila yu menta ani peleng ute udi nong bo jong Jisu mo di ma u batep Yu Jisu pen ula let shim Yu Jisu la pen sop pen span la pen ko je ka met jong u be ula ais ka jakatep menta don shu kata ka jing ting la ki shun ne kim shun ki le kumno yu uru don shu kata ka jing ting ni ula dap da ka jing slur na ka benta u Jisu bula le ka ni ka kam ka babahade na ka benta u Jisu hakum kata ka por ka ba so sik thang hadu kata ti ba laong la tep don buram Yu Jisu hang ta de ti uni u Joseph haba kum ta da pi ngap ya ka ni jing tu kana ula le ni ya ka ka badai ha kata ka por Hoy, udon di ka jing syap tiang. Ni tip sa jayu yang hadian ka niyo. Kin sa kem ni yang ngaru sa parep siniyo day. Kisa kem lang kung bakem Yu Jisu. Hindi wan ha preng ka jing song syap tiang. Ulali ni eme ka baday? Ula penpau ni eme ka jing slur ka jing una ka bentau Jisu? Hoon, ulali ka baday, ula pen kata ka jing slur ka ba u Jisu ken ukwa yang ibaro bangin don yakum kata ka jing slur na ka benta jong u. Hoy, u Joseph uklam shim la yalap ya ka gospel la kata ka por uklam shim yeng mo ban keren ban yalap shpang Jisu ndai ka ka ba ulali kata ka por kala penlong kala ai bor u nado kata ki ong ba uni u Joseph da ka jing slur ulalong uway na kita ki missionary ki balalit banyalap ka gospel ka jong Jisu shiki way pat ki jaka mo ti ngiru ngi dei ken banlong ki baslur kom balong u Joseph
Mo kiba what hapa deng ke jing shep ting ngila ban long kiba shlo nak bentau jisu ten repin kelirin ong ni mes ni kong kumnungin pen i ke jing shlo ngidang rit palat ting idang deki kena kumnungin ngin lit ya lap ya kata ke gospel ke jong jisu shaki ben rio baro dengin pen pau ke jing shlo ke jong ni ten re baro na fi chit jeseng kena chi Sunday school na nganget pialet dei na ti habalit jeseng shi yo program na shi yo na ban ruai ban a special number na special item ban police dang lani ban duai lani don kunu no program jeseng ki khot ya pi ban ya shim benta ni ni ki pha ya rap ban ne kunu ka kam dei kini ki blak kham sam la blak kham he ru ni ti hakum kata kapor pila na ban ong ni ngale ran chi don ke jing le ran don don dei don jinglong kyu jinglong sep tiang ni da yang hang te ni so kyu ni tip ngan lat nyam lat keren ngan lat nyam lat ruai don dei kata ti hakum kata kapor pila ban ong ni ngam let jeseng menta ka step dengan pep jeseng ti kanang manganum dong kaman pendep ya ta program pila dei ben kum ta dei tin rei pila ru ban long ki baslur naka benta ujisu pilet pi pendep pi ruaya ro ujisu katakin ka dei ka bayalap ya ka gospel mo pi tush pang jisu ling ba ka jingrai pi tush pang jisu ling ba ka jingduai pi pen i ki we shapang ujisu mo tinang taru pi shim benta ki babun ki benta om dei ta jingseng let's see what a school ru dei what a school ru haba pi de ban le ban jit e kanu ka benta mo ban yeng ban de ek ka badai shibu menta don mo ki kena mo ki syak keno don classmate jong pi shu syak keno bai shibu menta la ya halalot baro mo la ya la ele nan shibu la ele daka ya kelas non imes syak keno tang ita iwe pi te bam de ita bale ti akum kata ka por pin ne akum no pin ong ni nganda ong ru kin sa shock kite yang te ende akum kata ka por pin ban pau em ka jing shlor ban ne ek kaba dei ne ban kren ya ka jing shisha ban le ya ka badai mo wala ra pidon ka ta ka jing shep ting ru hende ngi di ban pan bor na U Blei kumbalong u Joseph de yo e kata ka jing shlor ka bor na U Blei bo le ek kaba dei wala da udon ka jing shep ting te pi ki hep ngi ru ki nong bu jung jisu pi ki hep kena pi ru pila ban long ki baslor ha kata ka rukom banya lap ya ka gospel ling ba ka nu ka binta ka ba pi yo le si pila ru banya thu mo don em kum tu de la ya chibu benta mo pi don lang ba ki wiki parlok mo ki ba ya khle ki bamdei mo ki yu ki bamdei ki kristan le si mo te chibu benta di por ban duai mo ban bam jal ni ban di shanun duai ni le ran duai ni kin sarki ni somno tin rei hakum kata ka por ngi di bandon kata ka jing shlur na ka bentau jisu ban le ka bade kamu ngi duai ngi aingu sha ban tingi dei ban le kum ta ken mo tin nganya thu ya pi udon we ukna ru udon we ukna uba pen pau ya ka jing shlur na ka bentau jisu ka de ka jing thu khana ka bashisha ka baja shisha mo ka ni tiu niu khana u kyrteng u vaha I tonga mo tau khana ku teng uvaha I tonga but pitem nem uniu khana hakapo budap khat alsnem don en preng fi brang khat alsnem hang ni don de ki ba pet de kni program bi khat alsnem maybe klaban chong class 6 ni class 7 de ti mudur mo tau khana di kat ma phi ti uniu khana ti habau la yo sngo shapang ujisu hakapo budap khat alsnem ula pediang ujisu la pen baptis u henry kini ki mi pa I jung kim da sngo tanat ya tan ma ki de ki bru ki bam itu ya ujisu mo ti la ong ba kade ka por u bu nit school but kila pha u ban nit sa boarding ken mo don na preng fi ba sa boarding bun na preng le se de ngi lit school hi ngi sa hostel de ngi lit school ngi wan sa bi che ne ki don ru ki ba sa boarding ni ba sa hostel mo ngi ong ki don tang prakhna sudah tiu ni u vahai tongaru haka po budap kata snem tiu la hab ban nit sa boarding kila pha lit sa boarding mo ban nit school ban don tang prakhna ang ta school banya don lang bat ki ti la jayu ti na marbula pediang jisu na du ka do nun ti ni ki banget jau jisu ngi le kumno shaban duai ngi shilem no asam thia ba men me kum tu shaban thia shile yu thia la ka thia
Mishen duai dei ni ai ngui Blei tiu ni vaha I tongaru uju penlien la di banduai ka powudan hayeng ti ka pobuli sta hostel ru ti la kala ade kata ka first day mo ka singi baningkong ti la menmit ade ka po ban tia ti la tia mdi tang iwi mdi basa ya hakawi ka kamra hende kalong be kum ka hall kum ni mo dormitory kum tu kalong ka hall ti bon teli gijing tia kum tu la pen bed ti hap ya tia hang ta ken mom ti hap ya tia am ta ti la ong ba ti shwa bo un tia ti ula shong ta jing tia ula dem kho siong ta ru jing tia ban duai ti sngewthuh hi badon ka jinglong sngewit le ran kum nur na mar kita ki wi khna ki hakapo bula khabrip kum tu mo ki khman yo so badon na pedeng kita khna bang pet te ula le yu kum te ula duai om ta ti kilong kum bar khi kum tu ula sngewit hi ning kong mu la long wit la long don ti jing le ran dei shbu om ta ngiru deli kum kenjar restoran e kum tu mo be khali bun ki bri ong ban duai tu ki pet yo sngau ta ba nang ba mang tu bakran nang tu yu ni ti yo ki pet ne ngi bengi duai dei ti utar mo la sngewit ning kong tene pen sngau mo pan ka bon U Blei U duai la ka duai bet ti kumta ka yai ja shi ja yai duai bet kumta man ka pon ti hende ka ja yu ha ka wi singi ka don ka jing ja ka ba phla ha ka wi ka miet kat bo ni vai I tonga udang dem ban duai yu asoi ka ju ka su jung tau khna bong ning kong pet bar khi mo yu upa ba duai yu asoi ka ju ka su jung tau khna bong snap ka de ka po duai jung vai om ta ti mo do ula duai om ta ti onda ula deb la ong amen ti onda ula deb la ong amen ti yu tau khana wan ha jan chung uang kani ka jing duai ka long ka badong kam ba de na ka benta jong phi va I uang hoot uang kumta ti na du kata ka miet en utau khana ru man baduai va I ula wan dem lang ha kho si jan jong la duai ba kumta ki wan lang ki zang ban wan but lang kita ki ki para khana ki be don kata ka kamra bat hata school mo ki zang ban wan join lang ban wan snok ti ba man dal adik po duai ki la wan dem kho si lang kumta ba ki la ya duai ti ni vai tonga hayeng umju yo ban penlong kata ka family prayer mo banya duai na mabun kim dapat nget yu jisu ende hang ta hostel la long ka jing shlur na kam tau jisu la long good example dine am ula long kum ya lap em shapang u jisu pe yang ni mo wat bakala ki don bun jat ki jing duai mo hap kana mo bun ki brio ki baduai pe kum ki hindus ru mo ki hindu ki muslim ki sikh nang ta ki bam nget jisu ki duai shi dem ki delit dikilit kum tu ha ka ayu mo haka jakamani ke jong ki khabrip ki khamat lane ki mo kumta ki dem ki duai kumta hende kim duai au jisu hende ngakwaban pensu thoi fi ba uni vai tonga u duai haka kyrteng ju jisu unget ye u jisu ti namar kata ulalong kumbaya lap ya ka gospel ka jong jisu ha kita ki weken so tho ti la ong ba ka don ken ha ka wi ka sing ka don ka ta ka conference ka ba don ka jing hikai she phangu jisu but u vai you ka mynsiem jing ko lalong dik mo ka ong ni nga kwa banya lam lang kini ki parlok ki jangas kata ka conference ti ula yo ka lat ken mo ban ya lam ye ki ti onda ki lai shong ta ni ula comment ki lai shong ta ka conference but onda la dep kata ka conference tet ja ayu hinyongot na kita ki parlok ki jong u ki bait lang kila pediang ya u jisu ha kata ka conference kila pediang yu jisu pe ka tukador kenyan peninta pe tukador fi ini em tu khna obana khamat do utu udei uvaha I tonga mo du nongelam te pe gitu ki khna pe ken ki babut nyong tu kanut ki dan 1 2 3 4 5 6 7 dene am nyongot kitu kide kiba pediang pa yu jisu hadin ba uvaha yu la yalam ye ki sata ka conference ba ka jing kemen jong uni khna ubla yo ban yalam ban pen itu ki spang jisu ula aingu U Blei hata kamit ula dalawan pai ula duai don pai boarding sha hostel mo ula duai ula aingu U Blei ba uyo ki parlok ki babaha mo but omdi tang kata bulala ban long ka nuksa ka babaha ya ki ulala ban pen iya ka jingslur ka jong u na ka benta uji su tingiru ki hap ki khna mafiru ki hap khna mangiru baro ngila ban long kumta de ngila ban long ki baslur
Kumong u Blei mne ine vai ining kong ulong kuyu ulong artatin de bandoi ende ukon mau le simo kumba uong u Blei mne to Deuteronomy lapli ong kumno to long slur na ba u tribe u Blei jumi unom i no mi uklam i no namar ule ka kam ba de pe ulala banwanya lam ye ki we ki bampat itu Jisu kilala ban pedang yu Jisu tiwat u Joseph unang Arimathayaru de mne ning kong u don ke jingting uri de umnut ban bod yu Jisu kau kamat ne hadien ka tu ke jingjab la dep yu Jisu ula long pan ban kumno kan u Blei shimla i no yo ula pelong yo we ne ki missionary banyalap chpang Jisu ula long badap da ka jing shlur ka jong Blei ula la ban long u brio ba shlur na ka benta u Blei ti kajing kai yang iru hakani ka por kalong ba u Blei u khot yang i baro ya fi ki hep khana wana du pidang ret kum niru pi kwan em ban long ki ba shlur na ka benta u Jisu kwa dei ti u Blei un ai bor la dangi kwa shishan ru ka donut un sa ai bor ngi unam e no ngi kumu ong Ktien jung bat kumta gen sala un sa pli ken kalat u Blei yang ngiru mo kumba pli kalat uni kuna bangin ngiru ngina ban let cha ka perthai mo banya thu ye ki we Shapang u Jisu, shapang ka gospel ka jong Jisu. Kala aban long ha ying is dang siya na ying. Kala aban long ha jing is seng. Kala aban long haki yumo haka imlang sa alang ka bangisa bigi bahaying ki parlok parajor. Kala aban long ha school. Kala aban long ki jakat tre ki jongi ba kumta ter. Ti ngidey ban bu ki jing duway mo ngidey ban pan bon u Blei bangin yo ya kata ka jing shlur ban lei ban yalap ya ka gospel ka jong u Jisu. Kumbalong u Joseph unang Arimathaya at kumbalong uniu kana u vahai tonga. Ti u Blei un kyrkhu ingi lingba kani ka kubor ha kani ka por but un ai bor ingi bangin nang la banlong kita ki kun ki jong u ki baslur na ka benta ka kyrteng ka jong u Jisu. Tu Blei un kyrkhu ingi we pi we tu nginel litlang ha u Blei hai ki jing duai. Ni ai ngu pat yami try Jisu bangi yo ya kani ka kubor ha kani ka step. Ni duai kerpat yami try ba min ai ngi ka ka jing shlur ka bangila banyalap ya ka gospel ka jami kin try bi it ni ba ka jing ba malakas ngi ni duai ru ba mi menang pensu thu shu kin try bi it ya kani ka kubor ka jingmut ka bamayan ka bijili jong ka ki hep khna ba ro try ni ai ka buram ka jingu ka jingro tang shme ku Jisu na bai kini ba ro ru ngi ngu ngi dam ni pan ngi pediang ha ka kerteng Jisu Christ amen.